Ladangin pule na ke kitab jing penpau ke lenong ke bapra khot ke baningkong. Kaya thu engi ba ke don ke jing skap jar habeneng. Hadien balapli ya ki nyau teli ke jing pendaj laha. Bat haswa ba ki nyau teli ki turoi kin sawa. Kane ke jing skap jar kala ne shiteng kenta. Kane ke jing skap jar ke ba shiteng kenta habeneng ke long shisha ke ba sngau lengok. Namar barok ngitip bah beneng daptang ki jing ruai ki jing yero bat ki jing mane. Ki don ru ki angel ki bayai ruai klem sange ubak huj long utrai ki paj. Handrai hagane kala nong ka bapra kad khot ka baningkong. Laya thu yangi da uyonis bakala don ki jing sngap jar ha beneng. Kai kene ka bala penong ya ka beneng ban sngap jar hadu shteng kenta. Upat ki beneng hadien ba ukhun lang brod ublei ula peli ya kita ki nyau teli ki kot bakli ki bala pendaj laha kila yo I ya ka ei ka bala record ha kata ka kot bat kila tip syapang ka ei ka banjia shen ya ukhun benriu ha ka perthai hadien ba ujisu ubadei ukhun lang brod ula peli ya kita ki kot jing pendaj laha upat jong ka beneng kila pelong ke jing sngap jar kum kadak ban buram ya ublei ubadei unong bishar bakrau bat shen kin yo I ya ka ei ka ba un bishar persya ya ukhun benriu ubayale persya ya u kane kadai ke jing sngap jar ka ba pendan buram ya ublei bat ya ka ei ka ba un sale ha ka khet bishar jong u ha ka ba ki briu nadu ubaduk hadu ubariu spa nadu kis im kinong sanshar ki prime minister ki president ki chief minister ki minister bat hadu kinong krong kin hab ban yang hi hakman ublei ban ai jing kenya ki kam bagila le kat ba ki dang don ha kane ka perthai kane ki jing sngap jar ha beneng kandai ki jing sedang jong ki jing kut uyones ulayo iru ya ki nyaungot ki angel ki bala penkra ban put ya ki nyau teli ki turoi bat ha kaju ka poru ulayo I ya uwei u angel u babad ya ka pliang siar thang jing ubi bat ha kane ka pliang la pendap haka da ki jing duwai jong ki beriu jong ublei bat ki don ha ka perthai bat ki ne ki jing duwai kila kiu shalor na ka kti une u angel bat kila poi sha ublei ha kaju ka por une u angel ula pendap ya ka pliang sia da ki nga ding ki barhem bat ula the sha ka khandau kane ka theu bagadan ka bor ha ki jing duwai jongi ka bala pen khanyo wat ya ka perthai ki jing duwai jongi omtang ba kila kiu shalor handai ki jubab kila heru syapo kumta tongin amman thaj banduwai kum ki bangen kine ki jing pen pau ki ba uyoknis ulai yo I kidei ki jing pen kan mau yangi ki bangen khnang bangin nang ban pen kra jana yala de badru bangin yai duwai khnang ba ha ka sngi bishar ka bakrau jo utrai ngin yeng klem jing rem hakman jong u